Dan buan ap deng jong pi ki bakali ke ega bala pelong ya ki kun Israel bakin kwa bante ya ke temple ke balai. Dan ro nap deng jong pi ki bakali ki egi ta ki tiar ba ki jiu ki la de ben kre ben don kam ha ke temple ke balai ke bakin satay. Kejubab kalong baki jiu ki ngen baki day bante ya ke temple namar ki nong ya thu lapa ki badai ki Hebrew. Baro kilai thu lepa ya ke jing wan pai no jong ki jiu shala keri ha ki sngi ki bakadu badru ba on satay thamai ya ke temple kumbala tho hau Ezekiel kala nong ke balai punyau ke khot ke ba arpu pra bat ngingej ru ba hadien ke jing wan pai ki kun Israel shala keri kin satay pat ya ke bala pra kumbala tho ha ke kitab u Amos kala nong ke ba khandai kerkhot ke ba khat san ke ba ong kumne tiangan penwan pat ya ke jing penwer ki khun Israel ki briu jonga bat kin tay pat ya ki shnong bajot bat kin shong haki bat kin thong ki bri so wan bat kin di ya ka wan jong ki kin thau ki perro bat kin bam ya uso jong ki bat ngan thong ya ki halagari bat on omrat no shu ya ki nalagari ke bangala ai haki Kitiar ki ba ki rabi jong ki jiu ki la de ban pen biang ki dei ki ne. Hang ne pila ban yo i, ya ki khuri rupa ki bala penyeng hajan gaduan kinya. Ka wei ga dei na ka benta ban bu bat ka wei pat na ka benta ban bu ya ka so wan. Ya ka so wan ki the ha ka duan man ka sngi ha ka por bat terwajing kinya. Bat ya ka pat ki the ha ka duan tang ha ka por ka jing le niam khawai tabernak ya kini la shna janai bha na ka benta ban pendon kam ha ki jing knya ha ka temple balai hangne phila ban yo i ya ujok rupa ha ka bala bu ya ka so wan bat ki sathe ha uni ubitor men step bat janmien ha ka por jong ka jing le niam baman ka sngi Menta kila debro ban so ban thanya ki jan na ka benta urang ba lendo bat ki lebi ki ban ai ka jing shakri ha ka temple balai hangne phila ban yo i ya ka duwan knya jing ubi ya ka bala shna da ka lentang batla sudrong da ka ksiar banella kene ka jing tem ksai bala tip kum ka layar ka kabangi la banlap ya ki jing tho sapang kane ka judging tem na ka kitab sam hangne phila ban yo i ya uding penyeng syarak ubala shna da ka ksiar ya ubala tip kum u golden menorah nolor une uding penyeng syarak ksiar phila ban yo i saya ujok ksiar ubaki shna kerpang ban bu penyeng syarak ban pendap ya ki henyau teli ki syarak ki badon ha ka temple na une ujok ksiar bahe ki pendap ya ka umpnyang ha ujok siar berit bat ki salait ben pendap umpnyang ya ki syarak bat pilaro ban yo i ya ukenja dabor ringkat kanam bat ubrut balawa halor ka dabor bat ya kini la pendan kam ban saj khoj ya ki syarak kumba uding penyeng syarak siar u ai jing shai ha ka temple hangne pat pila ban yo i ya ki jaka penyeng ya ki jingknya thang iubi Badru pila ban yo i ya kamien ka bakin pendan kam ban bu ya ukupu pen i dan sakawai pat ka jingbu ban tarwa jingknya iubi ya ka baki bu ya ki jing iubi apo umne ukhiu badru ka belsha ka ba pendan kam ban khat ranga bat thep apo une ukhiu rengkat bat ki jing iubi kine ki khiu tama pat la pendan kam ha ka sngi jong ka jing khawai niam jing lai ban sdi keu bat berli uai pat ukhiu uba khamrit udai ukhiu uba kibu jingbam bentarwa ha kapor ba ai jingknya kini kidai kita kitiar kiba ki pendan kam na ka benta ki jingknya ha ka temple ya ka bagi lashna ban pen biang thek ban pen kre na ka benta ban pendan kam ha ka temple ka balai ka blueprint jong ka temple kila de pen biang hangne phila ban yo i ya mystery mau katba udang shnia ya ki mau na ka benta ga jingte ya ka temple kine kidai ki mau ki bala wanra kerpang na ki jaka ka duryo melu bat ki hap ban da bot renti thek pathek ya ki masi basaw batlem
Kiba ki rabi, kila wat da ki pausnam, menta kila yo santali nagari Amerika. Bad kabasa menta kadai satang ka peace agreement bakari Israel kanya sign bad kari Palestine. Ngila yo i bakari Israel menta kalas dang banyalong paralog bad ki way pad kiri Arab. Hato kajingnya sign ya ka peace treaty kan sa urlong tang ublay ubatib. לשם ייחוד קודש בריחו שכנתי. הריני מקבל עליי מצוות ואהבת לרעך כמוך ומצוות ואהבת את השם אלוקיך. הנני מוכן ומזומן לצטט אבני חולין לשם מצוות בניין בית המקדש השלישי, לעשות נחת רוח להשם יתברך, לקיים מצוות עשה ועשו לי מקדש ושוכנתי בתוכן, ובתנאי בראש האבנים חולין ואין ההקדש, על פי הכלל בונים בכל ואחר כך מקדישים, ובלי נדר אם ירצה השם רק בעת הבניין תוקדשנה ותשובצנה במקומן בבית המקדש או בסביבותיו, בהתאם לצורך לפי הוראת בית הדין. לב טהור ברא לי אלוקים ורוח נכון חדש בקרבי, ענה השם, כשם שאנו מסליטים אבן זו לכבודך, כך תסיר מליבנו מחלוקת, שנאה, קנאה ותחרות, ותן בליבנו אהבה, אחווה, שלום ורעות, והפוך לנו לב אבן ללב בשר, לב טוב ואוהב, מלא ברגישות לזולת ואהבת חינם. ונהיה כל ישראל מאחדים כאיש אחד בלב אחד, בליבנו. לא, אפילו לידו, אפילו לידו. כאילו, אבל שלא עושה רעש, כי אתה צריך זה, להתפלל. לא, כאילו, רק תמונה בלי וידאו, תמונה פשוט. למה? אני רוצה ספור וידאו.